Kubli ya fi baro, mangana nanggalin pangan roy, jingroy kasi ya fi baro. Halo pelok pejor kumno pilong baro. Te pelok hatu baro fitip ba kaktin khasi jongi kalong ka basio tenat hatu kata-kata. Oi pelok kaktin khasi jongi kalong ka basio tenat pha kaba unu bri ukwa aban nang. Kamtam manga pelok ngas nyau tenat bha ya kaktin khasi. Te pelok wat nyau mangaru ngam nang hatu kata-kata ya kaktin khasi. Ngap bele pelok nandu banga dang terus nem kerta ngala pule sebar ke jelah. Kumta om jukren ya kaktin khasi hangta baraka jaka bangasa om jukren ya kaktin khasi setia dena ta ka daw baka don katu kan ne ka jing ban kan kasianga hanre wala kataru ngam sim la kan randin ban nang ya kaktin khasi bat mentangal anang kendiat kan soy ya kaktin khasi hagis ngi kibala de bonru ki bakren benyenga da ka ba ong ba phim nang kaktin khasi sangya no ban shna video Henry ngam simla sengek ban shina video ngati ba shisin kasngi ngan senang yak tin khasi ka bapura wat siau memperlok menta dengan ang persyang ban nang yak tin khasi ma fat siau ya ke jingklan jonga te yangan ya pai shapang ma kumta perlok ka jing thumu jonga ban shina yak ne ka video menta kalong ka ba kumba phiyo I hang ne ka don ka we ka kasamla kanthe kane kasamla kanthe ka bde na ka jilla Nagaland Omde kasamla khasi kasamla naga parlok kane kasamla kala ruwaya ka jing ruwai jongi hakatin khasi ka jing sniaw tenat hadu kata-kata bakala pempe ya baro parlok kesin benengkong ngai kane ka video jong kane ka kenthe ngamla ban ngej ba kane ka de ka kenthe naga namar parlok smooth pha ka jing ruwai jong ka hakatin khasi kane kasamla kala job ya ka donu jong baro da ka barwai ya ka jing ruwai hakatin khasi jongi Parlok dena kata daw banga ong ya phi ba uwe ubriu ukwa banang ya kaktin khasi jongi namar kaktin khasi jongi kalong ka basio tenat hadu kata-kata bat baro kibriu ki kwa banang ya ka parlok ngangej bangila ban im haman laki dong jong ka perthe andre amde ban klat ya kaktin lajong kumno pisniaw parlok pisniaw de ne am kene ka jingkran jong ngalar pisniaw de like kene ka video naik klat ban share kene ka video mon saya ngap sngap ya phi ka jingrwa jong kene ka samla ka cute mo ya Kubli ya fi baro, mangana nanggalin pangan roy, jingroy kasi ya fi baro. If I didn't miss it, please forgive me. I'm gonna sing Khasi and Hindi remix song for the first time. Lyrics. Bai la slim nin boy kin du just try be don't win sim ka kin yo jing muk jing praka dong shapi Marlok chung ha ki om mat kusai tu shan le ya jing ye bang ai fi yong pui sak ma jing ya lin ti tu one no koi si ko bai shai pi ton hang marwe ngale na bisa dur pa pui ka champi ka bentani yak ma jonga nyam la matur pangan sky na minta